Nakabenta ki khubor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi. Ka Election Commission of India ECI kala Pynbna ba ka jingthep vote sa ka election MLA arhajar arpulai jylla meghalaya kanong ha ka arpnyoutering urimpang bar ka jingyo yaki vote kanong ha ka artrik ulber arhajar arpulai. Kani kalong kat kum ka jing Pynbna jong ka Election Commission of India ya kitarik jong ki election MLA hagilai tali ki jylla hathan chatailam mi ngi ba kanthop ya ka meghalaya ka Nagaland bar ka Tripura. Rajiv Kumar Chief Election Commissioner CEC open tip baka meghalaya baka Nagaland kin pelong ha ka juk kasngi ya ka jingthep vote kata ha ka arpnyo terik rimpang kat ba ha Tripura kanong ha ka khandriu terik urimpang kini baro lai tali ki jylla ki dan mar handriu phau tali ki constituency kasngi banyo wiki vote ha baro lai tali ki jylla kanong ha ka artering ulber arhajar arpulai. Ha meghalaya bat Nagaland kasngi ban Pynmi ya ka jing Pynbna notification bat sedang thep kerteng ki kertong kanong ha ka live hui terik kala lingkon bat kasngi khaddu ban thep kerteng kanong ha ka nyau terik urimpang. Kasngi bishar ki kerteng jung ki kertong kanong ha ka phra terik urimpang bat kasngi ba khaddu ya ki kertong ban wengno ya ki kerteng kanong ha ka shphau terik urimpang. Kat bah jylla Tripura kasngi Pynmi ya ka jing Pynbna bat ban sedang thep kerteng ki kertong kanong ha ka arfui terik ukala lingkon bat kasngi thep kerteng ba khaddu kanong ha ka live hu terik kala lingkon. Kasngi bishar ki kerteng jung ki kertong kanong ha ka live hui terik kala lingkon bat kasngi ba khaddu iki kertong ban wengno iki kerteng kanong ha ka ar terik urimpang. Ka ECI ka Pynbna ba kasngi thep vote ha Tripura kanong ha ka khandriu terik rimpang bat ka jingyo yaki vote kanong ha ka arterik ulber. CEC ula Pynbna ba ka Model Code of Conduct MCC kalasdang tray ka menta.